Ka sunjuk kiseng kentai Katolik ka Shillong Archdiocese Zone 6 lengbagi nong ilam jong ka sunjuk ikong Bailin lengdo ibri presiden bad ikong Meldred Malai ibri secretary ha ka jingi don lang jong gidkhot kane ka sunjuk kiseng kentai Katolik ka Shillong Archdiocese Zone 6 hene ka janmit kilapan pau ya ka jing khoblei sngongu ya baro ke badan benta ban krisyan na ka benta ki babun ba ki kam ha ka jing penlong ya ka jing chikri blei ha ka singu blei ke beladam bad ka balapan krau da ka jing sim benta ha ka jing ruai ki jing duai bat kham tam ka jing pendep ya ka mas bakoj ha ka ba da ki bon hajar ngot ke lawan ban ya sim benta ha ka ne ka dorbar ka bahan riu jong ka sanjuk ki kentai Katolik ka Shillong Archdiocese Zone 6 kum gadak jong jing sungu sya barok ke baladan benta ban pelong ya ketika sengi ke bejob na ka liang jong ka sanjuk ki lapan pau ka jing khoblei sungu Yagi kita kerja penting, bahkan sok yang agi kita kerja penting. Nipan yang ini daupes utrai jongi, utrai undang ringkat baki, uklei berempor paro unker kuyebi, ukpa baru pun baru mensian makun. Amin. Kublai yepi baro ka ne kadai ka kanhon ka bawan sepi na ka senjuk ikentai Katolik Shillong Archdiocese jong ka Zone 6 rengkat bat ki longbe jong ka parish nongpo hangde gi kwa ban pau ya ka jing somo jongi ya oblei numpong nang sha ubalala ban penurlong Yaki baro da ka jing sok ka jing temen bat da ka jing ya telilang kum ka kanhon ngi kwa ban panpau ro ka jing songo ka bakrau ya ka sinjuk ki kinthai Katolik jong ka Shillong Archdiocese hapo kin ka jing lam jong ki nong mi khmat jong ka Archdiocese ila yola ban long ya ka diga dorbar lun ka ban riu ka balalong ha ka Zone 6 ha nongpo parish hakalai bat sautarik jong benai disebar arhajar arpua bat mila sukmen hadu kata ban yola ban krian ya kane kedor bar pelun jong ikinthai kedor bar ke banriu bat kajing skuk men ke bakrau jungi kalong namar ba nginum yo ko ya kane kejai dorba namar ka Archdiocese jungi ngidon live santli ki parish lese kala ban long bangila ban yo tang sisien ha kalai pesan snem kene jing songo jungi ka Archdiocese bakila ay kene kala bangin yo ban penlong ya kedor bar ka ba he jong ka Archdiocese ka bedai jong ka senjuki kinthai Katolik hapo ka parish nongpo kblei sungun ya ki office bearers hapo ka jingalam jong spiritual director jong ka Archdiocese I Father Alfred Lungdo Nombri haka bangila yola ban pediang ya gane kedor ba ni penpau ke jing sungu ke bakrau hande namar ngimla ban ya kendo markhmat ban ya kublai kti ade ban ya keren ban ya kendo I wei pe wei reda kane ke jing pelai jungi ke diga kubor ni ai ke jing sungu ke bakerpang ya ke district administration apo ribohai district kiba la ya kan ke jing kersang da ke jing pe ke jing bi ke bebet ke babiang ha ka bangin semladon kanu ke jing ya kendo jing ha kalek kawan haka
Hakikam barok ki bedai bat kinong lek bat kinong wan jeseng hapo jong di parish nrei ngila don tan ki kubor ki basngu tenat sudah kublai pun ya ka district administration ni ban pau ka jik songo nam ta ka PWD roads ki bala la ban penbhai ka ni ka surong na shnong moro hado ka yeng bani parish ha ka ba ka lek kawan ka lalong ka ba kham suk tenat kham khoi kham plia bat ni aku boleh rujuk ke PWD nak kebentang ke jaga parking ke bakila ai hang tai hapo ke office jongki hapo PWD building jongki ni petpau ke jing semua ia ke PHE department bangi layo ya ko umbang undi ke babiang lembaga jing rap lem ke jongki bat ke jing semua bakrau ne kedai ke police department lengba jong polis jong Ribhoi district apo ke jong PHP jong SP DSP traffic ni layo shisha ya ke jing ke rukom penian kali ha ke rukom ke babet ke babiang ke bai tenang ke bamdan ke no ka huri hura ke jing ya tengku kali la ne kini uno ke jing ja basusi nrei ki kali ki bawan jing ya sen ha ke parish no po ki layo ke jaga ke babiang ke babet bakin penian ya la ke jong ki kali bat kalek kawan kalong kaba lailoi kaba keloi bat kaba kinong mi bat ki barong seporu kam sebladon kono no jington ke place bun na kam ta ka police department jong Ribhoi district ki bla ai ke jing sekri babiang ke jing sekri babhana benta ka ne dor bar pelun ke ban leu jong ka sinjuk ki kin thai ka thle hang ni ki pau ke jing somo jong kinong mi khmat jong ki bam sebla ino ingi nrei ki blai sengran ki bala kersan lang ini kham tam ye ba Meralbon de MLA jong kanong po constituency iba laya du khia du dem lang bat ngi ki long kemi ban ya pet ki jing don kam ki jing e bat ki jing penbet penbiang na ka benta ki nong wan sim benta sakani ke dorba ni sungu ru om tang ya MLA jong nong po nrei ki we ki MLA nong MLA jong ke jirang constituency muslim constituency yaki MDC BA jungi makiru kila kersan lang kila don rengkat patni hasnda senda ha ki jing e jungi baro ke jing kublai ke bakrau bat ka bekerpang sabaro ki nong kersan ki bela kersan bor met bat musim wat da ka pisa ke tengkaru na kemta ban yaram ban penbet penbiang yaki jing don kam na kemta kani ke dorba kenang ba ki bawan ye simta ke dorbar kin yo ya ke jing sung tenat ke jing sung hon lah ka bam ke di ki jaga song jongki ki jaga lek sabar jongki ki lentia jongki kini ki berkhoi ni lala ban penbiang leng ba ki well wishes jongi ki belan no peloi mensim da ke jing teman na ke benta ke jing don kam jongki long kemi i pen pau luang ne ke jing sung wo jongi na ke benta ki jaga bo kali parking ki ba pher ki ba ki riusmet ki la ailat ini bengin bo e kali kumha ka jaka jong iba Meralbon ka jaka jong ka shnong buda nang ta ka jaka ka building ka badai jong ka muda kini bar khoi ni la yolat ban penian ni kali jong kinongan jeseng lengba ka jeng ailat ka jong ki bangin tetbo e ki kali kinongan jeseng ha kini ki jaka bat ni penpau ke jing songo ke bakrau ki pa ki jong blai ki balawan ban sementah kani ke dorbar pelun na baro ki parish ki badon hais ka sales district ki parish ki badon Ribhoi district baro life santli ki parish ki balawan ban ya sementah ni ai blai bat ni songo ya ke jingwan ke jongpi ke jing don ka jongpi kala ai musim kala pensongsian kala penlong ni kani ke dorbar pelun ke bahan riu pelalong hanong po parish ke bejom ke basngokmen bat ke ba ai mensim ke ba ai ke bala penlong ini bangila ban berkat khamha sepang ke jingi mensim ke jongi haladesimet bat unjur haki yeng kisem bat haki imlang ke salang ni petpau ke jing songo ke bakrau ya ki komiti ki beper kiba layan trailang nangam ta jing job jong ka de dorba ni petpau jing songo ia ka food committee khamtam hapo ka jing yalam jong iba romesh nongrum
ha ka ba ka bam kadi kala long ka babyang ha ka baro kinong man jisen khamtam ki delegates ki bat kinong tray baro ilayo ay ka baba ya ka bam baro ha ka kapor babyang bat ka jingbang babyang ka jingsongo ru ya ka decoration committee ang ni gidon sister armut sister ke badan lang bat gi hang ne ki bala pet pat ki bala kle na ka benta ka jing penbet biang ya ka decoration na mar ka ne ka dei ka benta ka bakrau ha ka jing le niam le kom jong ka balang katolik ngidon kam ban penitenat ya keduan nomor keduan kerupan ka dei ka jaka kenya jaka kriam ha ka ba ka jing le niam ha ka sisa jan bekasni uble lala ban pendet ha ki duan ke bi pu ipin jaka ka lapan itenat rengkat bat ka kunhun jung sister kila la ban trestom ya ai kublai ki wei pi wei wala dan ngimla ban ya kendo iki markman reto sim bagane ke jing ai kublai jma kalong na ka benta jumpi baro ki dohot jong ka decoration committee ai kublai ru ya ka reception committee bo ka jing lam jo ingkong Veronica Santi Warjri bat ikong novena nongrum kalalong ka bejok bat ai kublai wei pi wei long kime ki long pa la ni ki khon samla ki baladon ketilang ki balai trelang haka komiti gisui ku blai subun ikom bat ya reception committee berowai ai ku blai ru ya ki volunteer committee po ka jingalam jong i bakas nongrum ba Alfred Malai ku blai subun pi ki rang ba berorngot hangkat bat ya ka komiti jong pi wei pi dekhon ki bla sim kia ki bla ket kia nang ta ka jing penbet penbiang hamtam ki nong lai ki nongwan ya ki kali bat ki jaka song ki jaka yen ki jaka ya jong pai pa baro ki belaya tu na ka benta ka jing wan ya sim benta juki ka ne ka dor bar pelun ya ki belai ru ya ka sanitation committee ki belai sibun ya iba John Khangkeu na ka benta ka jong trestom jong pi bat kunjur ki member jong ha ko ka committee jong pi baro ki belai sibun ne pi wei member klem danyo mutan raya baro tu baladon keti hagi komiti ki paper so bangan pungkot nga ki jing kublai ka bakrapang ya i paris pris jongi fadar ifra Peters imli i lalong sisa ifadar i bladon senda rangkat pat ni baro ki jing ben jimbiang ka de ka jing simkia ka jongi i bala ai musim ni berabon na kapor sakpor na do por bagi penkre ya ka de ka dorba bat man la kasnil ila judon kat bat ngi wala dan dai baro si sniru si kenta ar kenta laya penlut por man la kasni na ka benta ban penkrep penrum ban biang ya ka ne ka dorba bat unju ki jinglun jing sep bat ki wei ki kam ki babun jat ki bangi dai ban penkrep dai lemba ka jing ai min siem bat ki jing don jong ipara Peters imli ha ka bangi la syaban pen urlong bat ban pen ipu ipieng bat ban penlong ngi ne ka dorba jong ka bejon khadu ewai nga ai ku blai sai sien pat ya baro kinong sim benta kinong trekam bat kinong ya rap jongi u blai kur do ya phi bat ki yen isam jong phi wei pin yo e kamet ka bakot ka bakia bat u blai na kar ku ya kamai ka ji jong phi baro bat bangin dang yo ka jing kam sim jong ka jing e ka jing teli bat ka jing trelang menta bat ki por ki bandang wan ru dai ku jing ku blai bagpang na ka benta ki wei pede ki kanhon balang ki balawan banesim benta kat bakidon ki balawan banesim benta bat badet don benta lang bat ngi ha kane ka dor bar pelun ku blai siboni phiru to blai undang ku gi yang sam jupi